Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front ha ka 13 tarik u Naitung 2023 ka la leit ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ka Kong R M Kurbah ban pan jingpynshai haduh katno ngut ki briew na Manipur kiba wan phet rieh tngen sha ka jylla na ka daw ka jingïaumsnam bad jingkynad ha Manipur. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka HNYF East Khasi Hills u Bah Bless Dkhar u la ïathuh ba ka seng ka la ïoh jingpynshai na ka DC ba haduh mynta ki dang ïoh jingtip ba don 365 ngut kiba wan na Manipur, hynrei kiba bun ki la leit phai noh bad mynta dang sah sa 77 ngut. Hynrei na ka liang ka seng u ong ba kan ïai bud dien hato ka dei ne em katkum ka jingai jingpynshai ka DC. Shuh shuh u Bah Bless u la buh ruh ka jingkylli ka sorkar ba haduh katno ka treikam ka khyrdop talasi ïa ki briew kiba wan rung shapoh ka jylla Meghalaya kaba don ha Umling Ri Bhoi District bad u la kyntu ruh ba dei ban buh kham bun ki khyrdop khnang ban ïoh jingtip katno ngut ki briew kiba nabar kiba wan rung sha ka jylla. Ka seng mynta sngi ngi wan ban ïakynduh, ong ïa ïakynduh ïa ka DC haba ïadei bad kito ki jingjia hapoh Manipur, kito ki nong Manipur kiba wan sha kane ka jylla ka jong ngi. Bad ngi kwah ban wan hangne ban wad jingtip ha kaei ba ka sorkar ka la leh na bynta jong ki. Bad ka sorkar ruh nyngkong ka la admit, ka la pdiang ïa ki ban wan hangne. Te kaei ba ngi kynduh ïa ka DC mynta ka long beit ba ngi buh jingkylli ïa ki katno, naduh ba jia tu Manipur naduh ki poi shane ki poi haduh katno. Na ka liang ka DC ka la batai ïa ngi ki don kumba 365. Te kiba la leit phai pat la bun bad kiba sah mynta ki long tang 70. Bad 77. Te na ka liang ka jong ngi ngi la kylli hangno ka jaka sah ba ka sorkar ka ai ïa ki, ba ka buh ïa ki, ka la batai kaba ka jaka sah ka dei hapoh Ïingmane, hapoh Baptist Church, hapoh Lapalang, te ar jaka ki don. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kwah ban, na ka liang jong ngi ngi pat wad jingtip ïa kata, hynrei ngi shu tip ba mynta ngi dang dep phone ïa u rangbah, secretary shnong jong ka Lapalang. Bad ngi la kylli ïa i ba na ka liang jong phi kum ka shnong phi la don em kita ki briew kiba wan, ma i admit ïa nga i la don haduh 300 tam, 365. Te nga la kylli i mynta i ym sah tang 70 ne 77 ngut. Te la phone ïa u rangbah shnong jong ka Nongmynsong ruh, na ka liang jong i ki ong pat don jingtip, ba ngi pat ïoh jingtip ba kim pat don ruh ha shnong ba kumta. Te na ka liang jong i ka seng ruh ngim dei ban shu shaniah tang kata ba la pynmih ba ka DC ka la batai ngi kumta, hynrei ngin ïai bud dien ka, ngin ïai jurip, ngin ïai wad la ïoh dang don shuh shuh na kata 365 ne ïoh palat ïa kata ne ki duna na kata. Ka DC ka ïathuh ïa phi tang ha Lapalang, ha Thembasuk pat, Madarthing? Kam ïathuh ïa hapoh Thembasuk bad Madarthing, ïathuh beit tang hapoh Lapalang ba ki shong ha ki Baptist Church, ki shong ki ar jaka. Bad ngi la Te phi khlem kylli ha Thembasuk ruh mynha kato ki ïa wan? Em, ngi la kylli te ma ki ong em, tang hapoh. Na ka liang DC ka ong beit tang hapoh Lapalang, ha ka jaka ruh kata ruh ki jingmane pynshong kato. Te Kumba ka ïa kata ka kam politics, na bynta ka jingmyntoi jongno re jongno, bad ka jingduh jingmyntoi pat ka jylla, ka jaitbynriew jong ngi. Ngi la kren namar mynta kine ki sngi ngi la ïakynduh ïa u CM, u ong ba mynta ban ai NOC, u rangbah shnong bad u secretary shnong, u ong ym lah shuh ban ai tang u marwei. Hap don da ka EC jong ki ban ïa rai lang, mo, ba bun ban ai NOC ne ban ai ïa kino kino ki wan shong shnong ne, lada ki dei ba wan trei hangne, lada kino kino ki company ruh. Te na ka liang ka, ïa kine ki bynta pat ban ïada ngan ong ïa phi ka shong pat ha ka District Council. Mo, ba ka District Council kan thaw shuh shuh kine ki aiñ kine kitai. Khamtam eh ba kan ban ïada pat ïa, namar ki sdang ki rangbah shnong ki ïaid through lyngba u Syiem. U Syiem u hap ban, te District Council. Te kine baroh lai tylli ki dei ban don ïa ka aiñ kin ka ban ïada kyrpang khamtam eh ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, khamtam eh ki shnong ki thaw. Haduh katno phi shaniah ïa kine? Ngam ong shaniah, ngam shaniah ïa ki ne ngam tip haduh katno ki shong hangthie, u paidbah la jied ïa ki. Ka jingshong ha ki, ki trei ne ym trei hok, hynrei ba ngin lap ïa ka jingshisha te dei tang ba ngi hap ban bud dien, ngi hap ban wad, ngi hap ban ïit bniah haduh katno shisha ka District Council ruh ka treikam, nangta ki bor shnong, nangta ka hima Mylliem. Namar ngi tip ba ki wan, ki wan beit napoh Guwahati, ki ïaid lyngba napoh Ri Bhoi District. Bad ngi kwah ban buh jingkylli haduh katno kata pat ka entry exit point kaba sorkar ka la buh hangthie ban peit ïa kiba jingwan jong ki briew nabar. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi kwah ban kren ïa ka sorkar na ka por sha ka por, ngi ju dawa, wat ïa ka ILP ruh khlem i, wat ïa ka MRSSA ruh khlem i ban pyntreikam. Te na ka liang ka jong ngi kum ka seng, ngi kwah mo ban ïohi shisha ba ka sorkar kan shim khia. Khamtam eh ym dei tang kine ki Manipur kiba wan rung kyrthep na ki border, kum phin peit hapoh Dawki, teng teng ki khar Bengali kiba poi shane, nangta hapoh Silchar, nangta hapoh ki border Assam nangta. Kam da don eh kata kaba long jingïada ban long kyrpang ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Te nga kyntu ruh ïa ki shnong, ki dorbar shnong nangta ki shnong bapher bapher kiba don hapoh ka jylla ka state jong ngi ba ki dei ban shim khia bha nangne shakhmat. Nga kwah ban kren shai ba ka bor jong ki shnong, ka bor jong ka dorbar shnong, ka bor jong ka rangbah shnong ruh ki don la ka jong ka bor authority. Namar shuwa ba kin rung ha shnong kin ym lah ban shu rung matlah ne ban shu leit matlah. Namar ka shnong hi ka dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh ruh, ban peit bha, ban teh lakam bha, khamtam eh ki briew ba nabar. Namar ba ngin shu shaniah tang hi ki seng bhalang ruh ngin ym lah hi ruh ban ong ba ngi na ka por sha ka por ba ngin khynra mynder, ngin wad ïa kita ki briew ban rung hapoh jylla jong ngi. Ki dei ki shnong ban shim ïa ka jingkitkhlieh, ban shim ïa ka responsibility. Te sa kawei pat ka point kaba nga kwah ban kren hangne, hadien ba ngi la kwah ban kren hi ka entry exit point. Balei ba hap da tip ka DC, hap ban ïaid sha rangbah shnong? Jingshisha ka entry exit point, haba entry exit point mut ki hap ban nang thied kein, kin phah ïa ki kot ki sla mo, ki EPIC, ki documents baroh khoit ha ka Deputy Commissioner. Bad ka DC lada ka donkam shano ban buh kine ki briew, ka dei sha kino kino ki shnong ruh ka dei ban tip kein. Ym da dei ba ki briew haduh ba kin la rung, sa wad sha ki shnong, sa mih sha ki seng bhalang, ha, sa mih sha sorkar ban wad jingtip ïa kita ki briew. Hynrei nga kwah ban buh shai ba na ka liang jong ngi ka seng ngi la maham teng eh ïa ka entry exit point. Lada kam treikam kan bha ba ngi khang tala noh ïa ka, ym don jingmut ïa. Ki don ruh kiba wan rung na shatei shapoh Silchar ei ki. Phi kiba wan na Silchar katu ruh kumba ta ka daw nga ong beit ba ka sorkar ka donkam ban nang shna shuh shuh ïa ka jingïada kiba kyrpang ki aiñ ïa ka jaitbynriew jong ngi. Entry exit point kam dei ban don tang hangta, ki dei ban shna shibun kein ki entry exit point kum napoh Silchar nangta. Phi i teng teng balei kine ki Bengali kine ki poi shane. Khlem ka jing teng teng ki rung napoh Dawki, ha? Katu ruh ngam tip namar ki Border Security Force ki don hangtu, haduh katno ki treikam hok hangtu ruh. Te jingshisha nga shu kwah ban ong beit tang kawei long ki shnong bad ki bor shnong hi kin kham tip kham bha namar ba kin da wan ki sa rung ruh ki shnong. Ki lah ban rung ha Laitumkhrah, Madanrting, ne ki lah ban rung ha ki Laban, ter ter ki shnong mo, Nongmynsong. Hynrei ka dei ka dorbar shnong bad ka shnong ka dei ban teh lakam bha ki DC, namar ba ka long kaba eh bha. Lada ki shnong bad ki dorbar shnong kim teh lakam te mut ka shem jingeh bad ïa ngi seng bhalang ruh ban weng ïa ki briew ba nabar bad ki wan rung thep ha jylla jong ngi.